Kublai pi barong ngi pediang sobai pi syakatup kubor mataka janmit. Shuaban pai syaki kubor ki babnya nginya pet syuai ki mat bakong san. Sedang Menteri Rang Ba'du kari Narendra Modi ya ka jinglet jengok ya kari Egypt, hadian ke jing seiso jong ka jinglet jengok ya ka Amerika. Wanra ka KHADC ya ka resolution ban persya ya ka uniform civil code, bat ya ka mang tengka ka ba arspa san pulai klur, kat arlak san khandai hajar liu spa khandai pul tengka haka dorbar liu. Penlong Menteri Rang Ba ke jela Konrad ke sangma ya ke jing kni benya, halor ke jing tua ke kenro jong ka Tura Stadium, nakadau jong ka jing dap kinala bat dikikam badang pentrei. Bat penlong jingalang ka Ribhoy Regional Committee ong sembut Menteri Rang Ba ke jelau ba press conference song. Bat mu ban wanra biang no ya ke jaka ki bahap haka blok 1 ban blok 2 na ke jela asam. Ki kubor ki babnya. Hadin jong ka jinglet jengok ka baseiso ya kari Amerika Menteri Rang Ba du kari Narendra Modi menta ka sengi ulas dang ya ka jinglet jengok ya kari Egypt. Hakane ka jinglet jengok ka ba sengi ka jong ya kari Egypt Modi sa penlong ya ka jing Ukraine bat President kari Egypt Abdel Fattah el-Sisi. Bat hakajo ka por ka White House kalaong ba ka jingwan jengo Modi ya ka Amerika kam day syapang ka jing Kershan ya ka India ban ya kun persya ya ka China Henry ka day syapang ban penklan ya ka jingaday ka ba kentop ya ki kam ya dari. Ka Khasi Hills Autonomous District Council claim kanu ka jing persya kalawan ra ya ka resolution ban persya ya ka jing pentrekam ya ka Uniform Civil Code UCC ya ki jaka ki bahap hapo ka jing pet jong ka council haka dorbar liur ka badang yad. Habya day bat ka jing wanra ya ka ne ka resolution CEM ka KHADC uba penyat sing CEM ulaong ba ka executive committee jong ka KHADC kalaray ban wanra ya ka ne ka resolution hadien balayo jing tip ba ka sarkar pedeng kan sa pentrekam ya ka UCC habaro ka way kari. Ulaong ba kidikot jong ka KHADC kilas ngawkya halor ka ne ka jing tmu jong ka sarkar pedeng namar kala ban kta ya ka jing long tenray ba kerpangki Khasi. Hadir mengak pasi ketika official resolution ban persya tentu ban penpau yang didoktrin jom kajing persya ini akan menjadi ban pentrekam yang uniform civil code dan justification HTC dan akan lihat kajungi yang pas kami dikya ban budget ban lah penpoi yang ketika official resolution ini ban persya mereka adu ke national law commission ban CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sing CEM negasngi ulawan ra ya kamang tengka ka ba arspa san pulai klur khat arlak san pukandai hajan rius pa khandai pau tengka nagabenta usnem hajar pulai pusau kajing yo lum jong ka KHADC kalong arspa san pulai klur khat arlak sau hajar rius pa shi pau tengka kabla penlong ya kamang tengka banduna duna da san pusan hajar pra pau tengka haba ai jingkren ha ka dorbar liur uba CEM ula pentip baka sarkar jela ki snem balala kata ha usnem hajar arpau arpuwei bat hajar arpuwei arpuar kala pelat ya kamang tengka sya ka KHADC lengba ka 15th Finance Commission ula pentip ru ba ka KHADC kala yo ya ka installment ka baar lengba ka 15th Finance Commission jong ka snem hajar arpau arpuwei min ha usnem mang tengka hajar arpuar arpulai nalor ka installment ka baningkong jong usnem hajar arpau arpuwei. Menteri Rang Ba ke jelau Konrad sangma hanin ka sengi ula penlong ya ka review meeting bat katanat ka badai kmi halor ka jingtua jong ka kenro jong ka stadium PA sangma sports complex Tura. Hadian kane ka jingalang Menteri Rang Ba ula pentip baya ka jingwat benya syapang ka daw jong kane ka jingjia ladap ban penlong daki engineer jong ka State Sports Council ka jela. Katkom ka jingwat benya kapau badai namar ka jing pentrei ya ka indoor hall baningkong bat baar kadang ya syaprang kum joru na kadaw ka jing jur slap ringkat ka jing sakut jong ka hanala kablayalam sya ka jing tua jong ka ne ka kenro ulaong. The retaining wall in the preliminary report that has been given to us, the specifications are as per the drawings and the
entire details that have been put in, and the retaining wall has been made as per the specifications. So there is nothing wrong in the construction part. All the quality measures and all the specifications have been adhered to. And as I said, it is only because of the drainage and the leakage of the water that part was affected. But necessary measures have been taken to ensure that we stop any kind of further damage in that area. Usimbut Menteri Rang Ba Kejelau Ba Preston Tinsong ula kren syai bagi jaka ki bahap hapok ke blok 1 bat blok 2. Ki belahap menta hapok ke jing sensha jong ke Sarkar Assam. Ki don kamban wanra biang sya Meghalaya. Habia kren bat ki nong thok kubor hadien ke jingalang jong ke Ribhoi District Regional Committee hinen ke sngi uba Tinsong ula ong ba habaya day bat ke blok 1 bat blok 2 ki jingkeli halor ke jinga pher jingmut kim shemmi namar ba kadai ke jingkeli shapang ke jing wanra biang ya ke kendau ke syiap sya Meghalaya katkum ka notification jong usnem shi hajar khandai spa san pu khandai ula ong ba ka komiti kalarai ban penlong no shen ya ke jingalang bat ke jela Assam. And the next is when you talk about block 1, block 2, please understand the question of differences does not arise. The question of dispute does not arise. It is purely the question of retransferring back those block 1, block 2 on the basis of notification 1951. We placed before the government of Assam to kindly retransfer it to us in those areas where the population is maximum with our own people. Vice President Kaseng National People's Party bat ubalong ru usimbut Menteri Rang Ba Kejelau Ba Preston Tinsong hanin kesngi ula ong ba Sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2 kalong ka baskem bat kan pendep pura ya kasamoy trekam jongka basan snem. Haba ajing kren syakinong thok kubor uba Tinsong ula ong ba ka jinglong jingman hapok kadi ka Sarkar baminta kalong ka baskem bat kadon hapadeng ka jingya sngau thok jingmut bat kan pendep ya kasamoy trekam jongka kata nadu usnem arhajar arpulai hadu usnem arhajar arpupra. The present dispensation, as far as state government is concerned, we are all intact, and then we are all committed. We will complete the whole term of 2023 up to 28. They are our closest friends, so we will continue. We will sail together. Ringkat bat kari hibarok away ka Meghalaya State Olympic Association haka jinget lang bat katanat sports and youth affairs mentaka sngi kala penlong ya kabenta basaw jong ka jing mare marathon ka bashi 4 kilometer kablas dang na madan first ground polo ya kane ka jing mare la play da menteri katanat sports and youth affairs uba Shakliar Warjri bat layat lingbai ki buon ki jaka ha Shillong ya kane ka jing mare la sedang na ka gate baningkong jong ka Jawaharlal Nehru Stadium bat la penkot ru ha kane ka ju hi ka jaka ikong Isawanda lalu director katanat sports and youth affairs ilaya don lang ha kane ka sngi kinong job ha kane ka Olympic day run kilayo padiang ya ka pisa bat ki sernot ha ka program sam prize kabla long ha SSA Stadium. Government nak kalian department nak kapor ni Juliet ki babun mungkin ki events mungkin ki jaj mo ki sports ki bangin kentiu bangin ai kata platform nak kamta ki kun samla ki jungi ka ba kin la bakin le kam bahas susu ka sports tekan ni ru ka dikawin ki platform bangi kerman baling ba kini ki marathon lan kini ki sports ka ba mangin nak kalian ka government ni organize baling ba kita ki sports bangi organize kan ka platform ki bakin nak kam ki susu shalom. Mentapat nganyapet ya ke jinglong jingman kasun meneng ha Shillong ka jing syet kalong arpun riu degree Celsius bar ke jing kriat kalong kat pra point khandai degree Celsius ka jing sngem ka hau kalong nyopuwe nak shi spa men step ban riu puwe nak shi spa janmit ka jing hap slap kalong sun point saw millimeters kala bandon ka jing hap slap ka ba malu mala ha katto ka neki jaka Shwaban poi syaka bakot jong ka thup khubor nganyapet yang sashi se ni kimat bakong san. Sedang Menteri Rang Ba duk kari Narendra Modi ya kejing let jengok ya kari Egypt hadian kejing seisok jong kejing let jengok ya ka Amerika.
Wanra ka KHADC ya ka resolution ban persya ya ka uniform civil code ba ya ka mang tingka ka ba arspa san pulai klor khat arlak san pukandai hajan real spa khandai pau tingka ha ka dor ba liur. Penlong Menteri Rangba ke Jelau Konrad ke Sangma ya ke jingkni penya halor ke jingtua ke kenro jong ke Tura Stadium nakadar jong ke jingdap kinala bat ikam badang pentre. Bat penlong jingelang ka Ribhoy Regional Committee ong usimbot Menteri Rangba ke Jelau ba Preston Tensong bat mu ban wanra biang no yaki jaka ki bahab ha ke blok 1 bat blok 2 nak Jela Asam. Te parlok ato daki tuki kubor gila poi syaka bakut jong katuk kubor jengi metaka janmiet hado bang de syambiang bat pila syai ke sengi keblai pi baro. अरे ये क्या? ये प्रेशर कुकर तो बिल्कुल लो स्टैंडर्ड है। तुमने ऑर्डर करने से पहले रिव्यूज पढ़े थे? हाँ, सब एक्सीलेंट बोल रहे थे। फंस गई ना।